Pawai unong Algeria o balajar ngai nakaying menta la kumbaar pendus nem kenti lalap den nakaying sa ki para majan. Kata ka jingjengai ka batang kendiat minit ong katanat ain ka sorkar kari ha ka sengi baar balala. Une ubreu ya ubalatip kerteng kum u omar bi ubalajar ngai nado ubau dangkhat kendai snem kerta kata ha ka por jong katmakam po ying ha Algeria ha usnem khat kendai spak nai pupra bat nakaliang ki bahayeng hasem jong u kila shim ba ula syara bor ne sya penyap no. Menta ya u omar u baladon sa pusan snem kerta lalap din ya u napo kawai ke sembo skum ha ka jingjengai kumba aspa meta nagasor ba di jerfa hadien ba u shipara bat kinong rakbor ulapen pau ya kani kakam ha ka rensan social media. Kata hadien ba ka jingmi jong ka jingya ka jana ki kam yakni spa. Ubreu ubala sya suba don kti ha ka ni ka kampentrim riu pawai snem kerta ubadai unong apara hapo ka office municipal ha ka sorit ba marjan jong ka kidit uba syara no ha ki pulit hadin ba ula persang ban petkrat ong katenat. Kilat pathai khubor gari kila ong ba une ulanat ula penpau ba syam la yoalat ban pan jingrap namar ki kam le bortong ki bakini ki nong rabor kila le persya yo. Na kaliang kate katenat kala ong ba ka jing toket kala ya chakmat da ka ba benrap ro ba une ulanat ula don hap neng ka jing sya sumar ka ba kentup halor ka jing sya kata ha ka bor perkat perdany.